Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya pi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ki Pulit Jong ke Ribhoi District haga khatnyo trik ubunai jileo arajar arpuwei kila yo bantam ye ka wei ka met jong wei samla ubala khlatno bat thia yap hamadan na ka surok balai shakiling Ribhoi District yo new samla ubala khlatno la tip kerteng kumu riston khemdaj ubala arpu arslem karata uba shong basa haga snong umden bat udairu ubatrei ha yummy company ha masmai Nagaliang jong ki pulit kila penkit no ya ka met jong riu samla shanong po civil hospital ban pendep ya ka post mortem ban hadin bala dep le ya ka post mortem la IT no sha ki bahayeng hasam jong u ban pendep ya ka jingle nyam ka bakhat do Balik lang bat urong.